ngok bat ka buram ka jingrok ngi ai shu blai. Ublay uday hok ban yo. Namar ke jingba ki kamba bha jungo. Nga ai ku blay ik epi ki paralok ba ik, ki para banget ba ik, ki khun ki jong blay haga kerteng ke batiang bat ke bodan bor jong trai jingi bolong Jesus Christ nga ai ku blay ik epi. Kene ke por ba menta. Ye ka bangi yo ban ya shashkor, ye ka bangi yo ban snap, ye ka ktin jong blay. Ka ktin jong blay. Hakan ka por menta ka ktin jong blay ka badon hadok nut jenga ye ka bangayo ban sam ha pedeng jong pian ka por kata kalong syapang ka baong ba to be brai ye ka jinglong suk jong utrai. Kanong rim na ka ktin jong blay ka baong nang ni na ka Hebrew khat ar nang nakot ka ba khat saw. To be brai ka jinglong suk bat ki briu baro bat ka jing pen khoi. Klem kata uno unoro unom yo i yo utrai. Ngan shim tang tu ke benta baga keren kan ke ktin jong belai ke baong kan ke ktin jong belai to be brai ye ka jinglong suk jong utrai. Para banget baik ki khun ke baik ke jong belai ki khun ke ba suspa ke jong belai nga kentu ye fi. Tungin ya mud brai bat tungin ya be brai ye kata ka jingsuk ke jong utrai. Ka jingsuk ke jong utrai, kada ka jingsuk ke bakan jabeneng. Ka jingsuk ke jong utrai, kada ka jingsuk jong ke beneng. Kada ka jingsuk ke jong ke beneng. Bat ka jingsuk ke jong utrai, pitip nem, bat ka yo ban shin shar, ka donro, bat ka longro, ha kata ka hima ka jong om. Bat ka don, ha ka kats im ka jong om. Bat uno utrai bo belai jong ajong pi, ba udai uji su kras. Bat uji su kulari nge, bat uji su kulari pi, lengba na ka gospel jong yonis, kat sao lo nang dekat ke baar punyau u ong kum ne ye ka jingsuk ngal e no api ye ka jingsuk ke jonga om bakum kata ke pertai ke ai de manga ba ai ye fi ong snap kene ke ktin ke bakran dau jisu kini ki kintin la kular dau blai ong ye ka jingsuk ngal e no api kamut ba kata ke jingsuk ke jong o u ai ye fi u ai ye bat ye kata ke badon ha u ai lut ye fi mut u no try jing long ba ba unau belai jing long badap daga jing it unau jisu uba shlai kata ka jing isnai ya ka ai ka ba udon u ai lot ya ka ba don ka rupa ka ba don ka ksingar u ai lot u ai ru kum ju wat ya kata ka hima jing u ai ya fi u ai nge namar kata ka daw uba hang ni ong ka ktin jong belai tungin ya mud brai bat tungin ya be brai ya kata ka jing suk ka jong utrai ya ka jing suk ka jong u belai namar utrai jungi u jisu la kran shaya nga ula kran shaya pi ula kran shaningi kran shayangi lang baga kthien jung ong na ka gospel jung yonis kan riulu nang khot ka ba lai pulai u jisu ong kum ni ngala kran ni kini ki ai pi ba pin yo ka jingsuk hanga ngap u jisu u ong ngala kran ni kini ki ai pi ba pin yo ka jingsuk hanga haka ta ka pertai pin yo ka jinjar tolong shlur pi ngala job ya ka pertai kini ka jing kran ka jau belai kini ka jing ya thu jong belai yang kini ka jing ong ka jong belai yang ba hau ngin syam ka jing suk ha ka perthai ngin syam ka jinjar namar ha perthai omdon ka jing suk omdon ka jing suk ha ka perthai namar bun ki breu ha kini ki ya kini ki si ki bangi i ka mentang ki breu ya kwa lon baro ban yo ban kata ka jing suk ha ka perthai bagan ka dok jong ki bagan syam ka jing suk bagan jing wat ki breu ni ki sngi hari ka ktin jong belai ka kran pat ka ktin jong belai ka kran pat ong ha perthai bade omdan jingsuk ong na ka gospel jong Matius si peulo nang khot ka balai pusau kini kentilo lakran dau jisu ong wat mut bengalawan ban bu ka jingsuk ka perthai em ka white ong utrai jongi u jisu ong wat mut bengalawan ka perthai ye ka ban bu ka jingsuk ka perthai em u ong pat yang ikalong ye ka jingsuk ngal no api ye ka jingsuk nga no api baru ong pat ngala kran kini ai ka api ba pin yo ka jingsuk hanga ka bamut ba how jisu ngin sham ka jingsuk how jisu ngin yo ka jingsuk kum no pin yo e ka jingsuk ka jong jisu kum no pin sham ka jingsuk ka jong jisu pin sham ka jingsuk ka jong trai pin sham ka jingsuk ka jong jisu ha ka men sem ka jong pi ha ka do pin sham ka jingsuk ka jong trai ha ka do pin sham ka jingsuk ka jong jisu pin sham ka jingsuk ka jong trai jong pin sham ka jingsuk ka jong jisu ha ka men sem ka jong pi ong na ka gospel jong Matius san le nang khot ka balai ong suk ki baduk ha ka men sim na ba jong ki long ki hima ki beneng ngap suk ki baduk
Suk ki baduk haka mensim nama jong kilong ki maha ki beneng. Hatu haka dok lalong baduk usuk na am. Hatu lolong to baduk la deh haka dok usuk na am. Em ka kecin jong belai kong suk kita ki baduk haka mensim. Namar ka jing suk ka jong ujiso, ka jing suk ka jong trai, ka jing suk ka jong belai pin syam ya ka kolok, pin yo e ka kolok haka mensim ka jong pi. Pin yo e ka haka mensim ka jong pi. Kani ka jing suk ka jong belai. Pin syam pin yo e ka haka mensim ka jong pi. Haka dok pin om yo ya ka. Nama de te kadau kalong yang ai pi wei baro ka ktin jom blai ka khot yang ai pi kalong bangin pen khoi yela di hang ne ka ong bru baro klem ka jing pen khoi la bani iyo trai sup uto brew pen khoi yela di sup uto brew ba sat yela ka jan kopro ong jing pen pau ar po ara nang khot ka ba khat sao sup utau bala sat la ke jankop snap la da pi i ba ke jankop jong pi ke tengit la da pi sat sup ma pi ong ka tin ke jong blai kane mut long to brew la ready bat bla up lupa ye ka jing suk ke jong blai bat ka ba khami lanti bat kala ba up khami lanti ye ka ta ka jing suk ke jong blai ubala up lupa ka jing suk ke jong blai kane ka de ka ta ong suk to brew ubali sat la do bala sat ila ke jankop kane ka de ka jing kren ka tin jong blai kane ka de ka jing ong ka tin ke jong blai ubri wala pen khoi yela de ubri wala pen khoi yela de ubri to briu bala sum la sat bala utrai la pen sum pen sat trau la pen khoi yo suk to briu bala sat la ke jankop ong ka tin ke jong blai ha bangilong Amo pilong kum junga kan tui piso cisin kalong la don na pringa pi ki bri bala kalaba mot ki bri bala pai shu blai ki bri bala eat yo blai ki bri bala shakri blai yi bai tau try la sai yi tau try la pen khut pila ku bri ba thamai bat pila im ka jing im ka ba thamai pi bat ka jit ki ai ka jing mayan ki ba thamai na try pila yo ka jing kar khu na try ka jing mayan ki ba thamai na try pila ka jit ka jing tiang ka jing bang ka jong try pila dai ka jong try hare ka ktin ka jong blai ka ong suk ma pi henry kam de shu ingi kam long shu ingi kalong baginang yat kalenti baman hari nginim de syukum kata suk obri bam yat ka jinga selaki baman ong katin ka jo bless ngap ong na kitab jing ruai sam chila nong khot ke baning kong ong sup uto briu ubam yat haka jinga sla ke bamman snap ko ki lok ki khon ke jong blai ngi ki khon ke jong blai ngin ken dia bat ngin ken ria no na kalenti bamman ngin im haka mon jong blai ngin yat haka lenti jong blai ngin i yo blai pin shakre yo blai bat pin sham me ka jing suk ka jong blai bangin mun brai bat bangin ya be brai ye kata ka jing suk ka jong blai ye ka bo blai la kula repi ye ka boleh la kula rengi bu ai ngi kata ka jing suk ka jong o ye ka pin yo e kata ka jing suk jong blai kum no pin sham e ka jing suk ka jong blai da ka pi ai lut e ka jing em jong pi show blai da ka pi bread lut e ka jing em jong pi show blai da ka pi shanya lut ho blai ka jing em jong pi pin sham ka jing suk ka jong blai pin sham ka jing singa hun ro ong Jeremiah khat niaw lo nang khat ka ba niaw ku bang suk to breu ba shangi au try naba ka jing shangi a jing u long u try ko snap ki bang suk to breu ba shangi au try naba ka jing shangi a jing u ka long u try ko mut ba ngin shangi a lot au try ki kam jong pi baro IT lot au try ka jing em jing lot baro shangi au try ai ba ka na ka jing em jong ngin shangi au try on the pila shangi lut ho blai on the pi ai lut ho blai on the pila brat lut ho blai pi sham te ka jing hon pi sham ka te ka jing suk ka jong blai ka shin shar ka jing em jong pi bat ka yo ban shin shar lut ka jing em jong pi ka ta ka jing suk ka jing hon ha ka man sim jong pi bat ko ki khon ki be it ka jong blai ko ki ta gi para bangai be it nga kentu ye pi nga ya wer pi what do jinkerman but what are tatin ye ka pindu ka jing suk ha ka hima jong blai ai bangin long nang ni pin long nang ni bandon ka jing kermen ban up kermen ong mentangan mut brai mentangan be brai ye ka jing suk ka jong try jonga ye ka jing suk ka jong blai jonga bat nga kermen bat nga up kermen ka long ba bangan yo long ha ka hima jong blai lang ba ka jing suk ka bo kular nge ha ka hima jong blai na maru blai la kular te ye pi ban ai ka hima jong u blai la kular ngi ban ai ka hima jong u ai pi ka hima jong boleh ailut kat ke bawah udon namaru ik ya. Namaru ik ya pi ailut kat ke bawah udon na ailut ya pi baro. Ailut yang i baro. Bat kena ka jingsuk ke jom blai. Nang ne ke bayu ban sin sharing ai pi. Hadu na poisya ke hima jom blai. Bat to ya kermen, bat to ya up kermen ke baong. Onda ngala poisya beneng. Onda ngala poisya ke hima jom blai ngan sak.
Hang ni pertai kan ka dok, hari kan mat ka jing kan don ha ka jingele, kan don ba ka jingele kan mat ka jing henry nga dan pi ngin up kermen ngin ong yela di, bat ngin keli yela di, on dengala poi sebeneng, on dengala poi ka hima jomblai, on dengala poi haneng, hang tangan suk, hang tangan mat ka jing suk, hang tangan hun, hang tangan kemen, hang tangan lek kemen, bat wo try, bat ke angel, oh deka jing tiang, deka jing bang, ngin i ngin yara yo try, ngin tem ke ditara, oh blend ker kui fi, oh blend ker kui ngi barok jangan kapor, pendam jing dua hai balengkot, bau blend ker kui pi bai syak skor ke ketien jo belang ini dua. Try jisu, nga ai ngu ime, nga sngew ngu ime. Me kular ngi ke jing suk ke jong me. Oh try ngi kermen ngi up kermen ko jisu kat kum ke jing kular ke ketien jo me ko try. Namar ke jinglong try snong jing kalong haning. Hang ta ka hima jo me ko belai jo nga. E ko me ongko ku kin hun ngi baret. Try me sngew bahaban ai ke hima jong me. Try ngi kemen ngi sngew hun a belai be jo nga. Meledep kular ko try. Ki banget barok ko ji besyak skor ke ketien jo me. Ngiap kermen ko try bandon ha ka hima jo me. E ka bangin yok long ha ka jingsuk ke bakan jabeneng ka jingsuk jong ke beneng bat kan ka jingsuk ke jong me utrai kan yok ban chen sharing nang ni nang nupa hadok shi ke hima jo me kar khui ki perlok ablai ke ba sha skor ye ne ka ktien jo me kar khui ki lok barok ba sha skor ne ktien jo me kar khui ngi jong ne ka por ke bakenta e ka bang IT buti me ablai jo nga oh trai shim ke ne barok ngi tua ngi pan kerteng jisu amen. Ublay ban ker kui fi un ker kui ngi ngin se kan doa wai pat kapor ban sha skor ye ka ktien jom blay ublen ker kuna mta borom jong amen.